ka Joint Action Committee jonggi lightly ki polling station berkentup ya ka misai London dai bat mouse mai hak pratre urisau araja arpusan kila lej ban ya kendu yo Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony Lingdo ban bot dien halor ki mat jing dawa kata ban pen phai biang ya ki arpuwei teli ki snong sha Mountain Road constituency ki bar kila panhap jubor da ka selection committee sha Ramrai Jerngam constituency. Henry namar ka jingbam don u Chief Executive Member nakaliang ka Joint Action Committee kala IT no ya ka city hak office tray kam jong u. Habakran sikilat pathai kubor uba Jeremiah Dekhar u chairman ulaang. Bokmi lenti bak Executive Council bementa kan pha bayang ya ka city sya ka DCA ban pan phai ya ki arpuwei teli ki snong sa Mountain Road constituency bat kumjuru ya ka Bangla Sophi sya ka Soyong constituency na Mairang. Minta ka singi ngelawan man ya kendo UCM ubrai ba Winston Tony Lando hagabe dei ban mau ya ka ai ka ba ka isi bari menshwa ha u arjar apsau kila pas lengba ka delimitation but kani ka jingwan ka jungi kalong ban pan mau yaki ba kani ka bill ka bala de pas yakini ki arpoit li kisnong ki ba ngi ha likely ki polling station kata ka mausmai polling station ka mesai polling station but kalang dai polling station kala hab lane kala penhab jubor ringi syaka Ramrai Jerngam hakane ke election MDC bala dep tenre ke jingkwa jungi ki pajba pade ngi kwa banne ebe ha Mountain Road constituency kadaw kalong ba namar ba kayat kaying kajan nang takalenti ka singking ka khamjan sibun ba ban yanujor ban late lane ban penhab chate syamo sya Ramrai Jerngam constituency ya mentang singi ngela ai ka jingtho ha u ba CM ubadai uba WT Lendo ubadai CM jungi ka batmai menta nangta ka basnu dok kalong ba ngi klemla aban ye kendu markmat i ndai ngi labu ka jingtho te ngi penken mau ba nakaleng jongi isi barim kila pas nangta kila pha sya ka DCA baga DCA pada kala pan phai biang ye kani ka bill ka jongi namar baki ong bahana kala slam epalat namar baki ayat ye ketu ka election MDC bat kala slam epalat kala pan phai biang sya ka HDC kajingkir pat jungi kalong ba nagaleng jungi ki likely ki polling station ringkat bat kini ki Bangla Sophi ki bahab ki badai ban hab sha Soyong constituency ma naka Mairang constituency ngila kerpat ya hau CM lengba ka jingtho ba singau bha ban penpet liam bat ban rai biang ban ai biang daga jingtho sha ka office jong ka DCA khnang ba ka DCA kan ai ka jingtho sha ha ti jong u governor khrang bo governor unla ban amen no ikni ka ai ka ba ka isi ka barim kala dep manjur ban pen phai biang ikni ki appointly ki snong ki bahapa likely ki polling station kata ka mouse mai ka misai bat kalang dundai police station ringkat bar ka snong so phi ka ba daiban hap haka Soyong constituency haka Mairang constituency katkum ka jing sotu jungi ki pajba namar ka VPP ka dei ka wi ka seng ka baong ba ka dei ka basngap ya kasur jong pajba kumbang ngila kran baru sikata kasur jong pajba ka dei kasur jong blai tingi sotu ba kani ka isi ka batmai ka ba yalam da ka VPP menta kin penurlong ya kani ka jingkwa ka jingtrang ka jungi pajba namar ba baru sikata kani ka surjong ka pajba ka baong bangi ngi ong VPP ba makiru ki presya ya kani men hakitu ki por ya kani ka jing pen kelajubor lane ka jing pen habjubor ya kisnong ki ba ka jing monjur jing pajba henry kili tang ta political party ban mentoi na kamta ka election ka jongki nga kumu sordar jo kisnong Bangla Sophi ngiwan nang ni ha po ka HDC banwat jing tip biang ha ba dei berkani city ka bangi kum kisnong kum kinong sang sinong kum kinong yalam jo kisnong Bangla Sophi yang city ka bala debbu apo ka khat sau tarik bunai basan ar hajar ar persan ha ba dei berkani ka delimitation bill kepala depas da ka HDC house name ar hajar ar persau te mentah ngi kentu ba ngi penseu biang sya kanika isi ka batmai bala kamno kan sim khiano ya kani hakba ngi kum kinong sang sinong sabjing sibun hakba dei bat kijing don kam pok office haki block bada ki jing don kam per pok imlang salang te nga kentu ban karpat jur bayi isi bat mai mata bakan sim khia ya kani kam khnang bangi kum kinong penya jong sinong bat kinong sang sinong hi kin don taka jing yaj be yaranti pok ka
Bagi berki kam ki jam hak bagi berki block office. Ke isi ke berim kila amen sekene da ka ba kila monjur lang da baro ki dikot isi hak tu ki por. Tenrei namar ba kala long slam palat hak bagi dei ban peniyaj nanti ya ka election MDC hak itu kisngi. Te ki ong ban ka leng ka DC kimla syu ban bu renti ya kane ban pha sya gubernur. Tenrei kila pan phai biang shani bat ka bu ru ka kentin kerpat ya kane isi ka patmai balada phidon kum kata singa baban pha biang sa chisin kum kadak ba nakaleng jong piru pi monjur hak bagi dei bat kane jing kwa jing paj ba. To nakaleng jungi mo ka bangla supi nga assistant secretary jong sinang. Dia bai dei ba kani ka delimitation la ne ka bill ka bala pass da ka district council ha kani ka isi ka bala dat ka barem. Dia bakala la de pass kani ka jing poi ka bakala aslam kum tu kala igong bala dat man finalize ya ka electoral. Timenta ki na ka DCA kala pen phai biang sa ka DC sa district council namar bagi ong bigla ada finalize sa kata ka electoral te kisudan kam kisukwa ba nang dia naka district council bakin ai kata ka kot la ne kata kentien ba kin pen imbyang la ne kumno ya kani ka bel kat kum ka jingyo jingtep jingi na naka DCA te na kaleng jingi ha ka khatsau tarik bingiwan kendo ya UCM barang di UCM barem ba sembuar tinglawan kendo nglai keren te yong ba toin le ya ka babha ba kipen kloi bat ladu menta ladu benai basan ladu menta ladu benai bispau ngila yawan ban budien ngi kelempat UI ya kata ka jingal pi ngi kadang suki te ngila I ba debun bun snem kani ka sinong jungi nomor ba kidawi kilong nomor ngikwa ba kata ka epik jungi naka mairang konstitusi kan yan no soyong konstitusi nomor kidaw ba ka blok ka ha soyong ki development na dong sidong yo nak soyong tie kalong ba wadar yo soyong tangka epik bing hab sa mairang kata ngim don jingbot nomor ba ka syem jing e ingi kum kinong yalam sinong bada ka puli puthi dan ni hakinu ginu kam ki bangile nakalor kata kadaw tie supwa ban ong ye ke isi wa menta tie kumba ka isi ke barim kala depas ke di bel pin kloy ye ni nomor perkhat na benta jungi paj ba ngilawan ka pusien hakani ka district council ngilawan yo kejat kan Hussein kan Hussein kijing tho ki kita ki documents ba ngila penbiang ngijik pen sisa ba halor kini kinong rem ngiwan ra ba bangi kwa no bakan poi so yang bagi paj ba iru brokawai nomor ba ka development na dong sidong yo sta plus temar lada ka ipik kamdan syakata ka bingidan ka blok kasim jenjar ya ini apa ngile kinu skim bat lada nomor bagai ipik ka pair kasinong jungi kan seduna hiru ke development nomor ngitepi ba ngilai as politician diki baro kata bagai yo vote syata kile tela dengidan tang ka vote sudah itu ka blok ngimyo ngim uta leni kita kinong mi khamat jungi kumbang yong no kinumla ban le ai nomor baka blok hab sawai tega ipik hab sawai te nakaleng jonga leni jongi na ka banglas pi bat kumju lagi arpoisnong wikwa ba kani ka kam kan kloy bat pen speaker bala kat ba pi la nakaleng isi nomor ba nambenta ka bit ka biang jongi no sisnong pai ba Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya